Iro try para mengat seisin pat akan iga step ka sni ningkong. Joni arhajar arpun riu kabari ka kandai trek jong niu benai February. Tengah kuat ban ai jing kai jong ye pi akan iga por syapang ka jingbam khoi try. Hatu pi ki babam khoi try. Pi bam mo wat kumuktin jong blay. Ngahapan ai kan iga jing kai namar bun ki babam iga jing khoi try lan ika huli kamien iba khat kamit jong try. Ki kam small tu bai kan iga ktin jong blay. Haba ki bam. Bat lada pim small tu ba kalong ka ba mensau kan ba. Baik ba para bangat banga eat ifi. Mdei tang ba nga syukwa ban Quran ifi tang pi mdei tang bangilat shi street preaching. To ada ka jing ai jong blay. Kum u syakri jong blay ngi ju alam ngi ju train ngi discipleship ngi ju alap gitu ki ba dikya ki ba aurea ki ba ngila sei shishani gitu ki yu da ka jing ai jong blay mentakila long ki syakri jong blay. Nre ha ka ju ka por ngim shula tang ban syalap klam da ai ki jing hikai. Ya kan ikan nong rem ki jong blay la da pimdan ya kan ki jong blay da pimdan ki nong hikai ki bala yo shisha ka jing sngok thu du men si makut pinsa kumle bakala ya ka bau blay small bha. Pi ngim dei ban long ignorant pa ka tin jong blay ka ong ni. Ki briu jonga ki jatno namar ki duna ka jing tip. My people perish because of the lack of knowledge. Pi ngila ay ka tin jong blay wat ong bangim dan ya ka tin jong blay balada pimyo ka jing hikai ka babiang bat lada mudan ba hikai ping ni tin jong blay pile huri hura ka jingim jong pi kan mensau. Bat ndang kata kanum dan ka jing kerku. Te balai pitrat ka jing long mensim balai dan ki briu ki ba pangru ba shitom. Bat namar ba kim so thu ba ya kan ong rem jong ka tin jong blay tengah wan ra ni pi om tang ke jing let lalap street preaching. Om ti ki baptism ki bangi penle om tang ki jing penbe mensim baman ka ba blay ul ai tiar rai ila ai yang iru ban hikai ya ka tin jong blay kumba haka spas nam ka baningkong ka ba blay ai haki ki syakri jong blay haki apostol haki sunran jong Jesus Christ kum juru ngi kran ifi da ka jing slur ba da ka jing pen slek men sim khu ya ka ga bapin yo sngo nam ni tong in ya sedang no tong in ya sedang na ka shiti upol shikin nong korin kal nong ka ba shipau pai wong ni khat ka ba ar pawai snap ha ni ka shiti upol shikin nong korin kal nong ka ba shipau khat ka ba ar pawai kong pimla bandi na ka khuri utrai bat nak ka khuri ki ksut pimla banyo benta nakamit utrai bat nakamit ki ksut hatu khat bar puar hatu ngi pen bitar na em utrai hatu ngi long ki bakham klan banyo upol utho yagan ka shiti shakin nong koren shakita gi balangat bat upol umaham ni wong pimla bandi naka khuri utrai bat naka khuri ki ksut pimla banyo benta nakamit utrai ba nakamit kiksud hatu ngi pen bitar ne em yu try hatu ngi pen long yu hatu ngi long ki bakham klan ban yu ukani ukuran upol utho syapang ki bangat hanong koren ki babam jing khai try lemu bat pen ifi ka kata ka jing bam khai try lemu nak tahu wong mentu wong gimla ka kata ka khuri kiksud in sepat to kai kata mau bangi bam naka khuri giksut ba naka juk por ngi di naka khuri jong utrai to ini let naka shiti upol biang shigi nong koren kal nong ka ban ningkong ka shiti upol shigi nong koren kal nong ka ba khatway ka khat ka ba ar punyo sengap ai gini gintien upol wong biang kumni wong nabakum ta udu nuru ubabam yanu kupu lani udi ya gani ka khuri utrai klam buram ken ulong ubaram nakajong katakamet bat ka snam utrai henry tu ai ba ubriu on yit yeladi ta anda kum ta tu ai ba un bam na utaw kupu bat ba undi nakataga kuri namar utaw babam bat ubadi ubam bat udi ya ka jing penram yeladi lada bishar bha bat wam
Lada da bishar bhai kata ka met utrai. Khat balai pawong. Namarkan ni bun kilong ki bapang sangam bat ki bapang krau ha pedang jong pi bat cibun ru ki yo tiak no. Lai puai Henry andala Henry ladang ila bishar bhai la di anam dala bishar ni kumni. Henry habala bishar ni la senang ni da utrai khnang ba an am penram ni lambat ka pertai. Pol thok biang ya kan ni continue biang al nong ka bakat wei syapang ka jimbam ko utrai. Ka holy communion ka biang ka sacrament. Pi hang ni ulap kran syai pol wong im dei ban bam ya ka jingwa kawai utrai klam buram kan. Kabut kumnu kata kabaya bam bat ka ku baya di ya ka kuri ki suit bat ka badi bat ka kuri utrai. Kabut kumnu kata bam ya kata ka jingkhwai utrai klam buram kan. Let's say bon na pi kimi sngawi kani. Let's say bon bam ju alap shu kani. Henry ka dan ha ka ktin jong blai. Ban an pen ifi lada ngim sngaw tu inong rem jong blai ngile klumar bat kalong ka ba mensam. Bat la bi sngaw tu kani kala ka bamut no. Pi ka ai ka kuri utrai ha bangi di ya ka kuri jong utrai. Haka ba kenjam siam kadai ka bagi kan mau ya kata ka jingyap bat ka jing ya ka jingyap bagi pen pau bat kan mau ya ka jingyap jong utrai kti jong blai ka om nakadi ka ju hi ka shiti shi no koren kal nong ba khat wei ka om no wang nabar kat no sin ru ba pi bam ya udi kupu bat pi di ya ka kuri pi pen pau ya ka jingyap utrai tak down one ni pen pau ya kata ka jingyap jong utrai si utrai ka bam na ka jikhwai utrai kadan nadu kani ka jutang ka barem pina puli nganu mlet chata kadan ka jutang ka barem kadan ka bible study da bangan supan shai fi khendet ani ni nga ai ji kai ba shapang ban bam khwai utrai nadu ka jutang barem shapang utu wai tu pascal lam lani tu ka jingar ki ya ka niam ka jong jinglan lani tu ulang berat ba thau ya ka niam ka jinglan ka ba thau shapang Jesus Christ ba Jesus Christ udah uta ulang berat ubah klem tok bria ubah penbi no yang nega snam ubah ki kun Israel ki raki ya tukan niam ga jinglat ki bada bam ya tukan niam ga jinglat ma te hak ni ka pen pauru ya Jesus Christ ubah syayap aga ding pna Calvary ubah syayap aga ding pna Golgotha pilak benong bat ula penbi ila ga jok ga snam jong Jesus Christ kalau ga bakut ka bal klem pop klem tok bria na ka dau ka pen kut ya ki pop jong ni te ubayo di na kani ka kuri ba ubam no kupu ka baning kong undai wan bam ubah klampak ngat ho Jesus Christ ngit saya kran ma sya pangga jingat ru pi no so tu lada pimyo ginong rem ba yu kanum san ga men sim jopi ba bi sakot haju san si pau kat arsenal trot sa ban duai mla syu ban san ka jinglong men sim long sa ki khulung namar belai bam yo bhai ka ni ka ktin jong belai ka ni ka dut ka ba ken jam men sim bam yo bhai ka ta ka do mat ru jong ka ktin jong belai bagi practice kat kom ka e ka ba ktin jong belai ka ong ti ka snam jong Jesus Christ ka long ka ba kentang bat ka mat jong Jesus Christ pina puli ka gospel yo anes ka long ka ba rio pinlak tu bau Jesus Christ wa ngalau kupu bawan her na beneng utau bayo bam na kupu udan ka jingim utau bayo di na kasnam wang bayo di na kasnam jonga udan ka jingim haladihi tabot ha bau Jesus Christ ulang ublay ba khut ulang khun jong ublay ulang ba khut ba klam pok ba klam tok bria tabot ha bangi bam ni ga jing khai trai ru ngidei ban bam ha ka jing khut ngidei ban bam bangi buram ya kamat jong Jesus Christ ngidei ban bam huri hurai ka ni kendet kan suai kan ni kan jorong kan ni ka jing kai tambang am kwa ban penjorong tan kwa ban ai fi kendet ban ai kum ka jing maha mi fi bat pin berkat ba ba pi ba mi ka mat right bun menta hawala ai sakramen go haki balang la ai sakramen teng ngam kwa sisang hap kran ni kan ni ka jing sisa namar nga iet ya fi la ai sakramen klam da buram shu ya ka mat right la shu ya di sakramen klam da perkat kam da buram ya kata kamet jong try bahkan ibun giok pang kumba ong ktin bun giok pang ba giok thiak no namar balai ba klam le sha ba khamwon re metang akwa ban ai pi ya ka trut ya ka jing shisha jong ktin jong balai ka ba pila yo sko kamot kumno ba pindi na ka kuri gi ksu le se pilet ban bam jing khwai try ong pi klam da perkat bakat no try la pen mi la ga jong ka snam ba pi kam perkat kat no ulah syayap na mentajungi kat no kalau ka bakut ka matchu ma
kanu ka mat jong turai kanu la syayap na jungi hatungi dei se ban di bat ke khuri ksut ban sawan ban di lang ya ka khuri jong turai dan ngau mi pi ki ba di ya ba mi ka jing khoi turai dang dep ya ma ya nia dang dan thit jing thang pat dan jing ya ma si yeng si sam dang dan ga jing ya bishni ga jing ya pui hon pa ngakran ba nga it nang ni umtang ban syura jak umtang ban syupen commander ban ai fi ya ka tin jong blai ba pin san ka tin jong blai dang ya nia si yeng si sam dang dan jika jing ya pat haga balang kadan ka division pol kuran ba bangim dei ban bam puli pi hi na ke shiti khatwei shi nong koren gal nong ba khatwei gadan ka jing ya pat gadan ka jing ya ka jing bam ya iwei ka jing ya pi hon ka jing ya bishni mdei tang ta dan ki babam jing khoi turai tang bala ai jing khoi turai la shu ai la mu kham kran shu ini ki dang dan ka pop auria dang ya kin thai ngan kran ba dang ni no dang ya taxi ki kin thai ni ki shinrang da kata jing tax auria pa ngakuran sini ba ka met jong turai mdei ban pharia ka met jong turai ka long ba khu ni dei ban recruit la ka jong ka jing im tidak le bam jing khoi turai halor kata dan gi bam jing khoi turai halor ka pop klim ya hap kran nang ni dang balai mdei bang penrem dei bangin kala ka bomut no dang ya thia klim bat no hari ha ka sniu turai la bam jing khoi turai dan kiba bam jing khoi turai kiba dang lien ban pet iki film jaklia klam kala ka bomut klam pat kala ka bomut klam pat sat ka snam dang lien ki tu gi jing pet film jaklia jing pet auria katakan gad mut bang di ya ka khuri ki sut ni di ya ka khuri ublai ru ka khuri ublai ga ba khut ka khuri ki sut ki ni mo dan kiba ba me ka jing khoi turai gidang le politics haka balang gidang peniat beri gidang control gidang le ki ai mdan ka jing khut ya ka dot note nang fi mdan ka jing i kadang ka jing ban ka jing le ban ye ki wei dan ki baba me ka jing khoi turai abang pet igi film jaklia kelampat kela ka bomot ngam pet igi tu film pornografi idang le ya ka kam auria ka mat la jongru pi ba me ka jing khoi turai ka bomot sawani bun gi opang nga ngala julong kum tam chuang ala opang ang dre ngala kela ka bomot no ngala so tu no ya ni ka tin jong turai bat ubleu la pen khia ya nga pang swaim chana war blei nga ba me ka jing khoi turai halor ka pop klam da bishar ba ya ka ni ka mat ka jong turai Harai da do turai la pen em ya la pelat itu ni gi pop shisha ni gitu gi jinglin gi basniu nam ul ai ban em sha ka jing em ka ba khu na maru turai de men sim ba ban men sim dong turai dan ka jing la lut turai la pidan men sim dong turai kan ka jing la lut na pop ngakuran ni la da kum tat kan men to yu bangin long kita ki kristan lada u kristan u em tek kum gitu gi wei gi bam pat get yu jesus christ na nang khampa gitu gi wei gi bam pat tep yu jesus christ takan dan jing mot yu ga jing long kristan ba banai wan hiu kan ru hanai em kam long ta la da jesus christ bila mat sha yu jesus christ u em pim la ban long shu u ta u ki ong hana asena safe by griu unang pop bas pen em da ga jinget em pim dai shu unang pop ha bala pen em ya pi da ga jinget pim dai shu unang pop pila long ki ru khut ba la pila yo mat sha ga ta gospel ga ba shisha ga ba pen em pin la ban em ga jing em ga ba khut ban pen so bhai u try bai ki ba ku bau pol om to it no ai ni ki met chong pi ku bi jing knya eu bi ki ba em ki ba pen so tanat u try ba tu pen thamai no ai kita ki jing ma ching perkhat chong pi ki jing ma ching perkhat chong ni u bala pen em ki la pher na tu bang pat pen em u dan u bri ki ba shulet ching san ki khampat yo ai ga jing pen em ga ba shisha na kata ka daw ki sakut sa ki pop auria na kata ka daw ki sakut sa ka pop klem na kata ka daw ki sakut sa ka jing bam ya ma na kata ka daw ki sakut sa It's neighbor plea na war blai ki le san snam shi post nam khat san ar post nam kim yo ya ga gospel ga bashisha bat kanang tolat ka jike mensi bat nak tak daw ka jot ka jela jungi na mar bagi kam yo shu ya ga gospel ga bashisha ga gospel wisha ka deka ga ban pen mi yo briu na ka pop ga ban pen im yo briu na ka pop ga ban ai ka bor ba pin duai ga ban ai ka bor ba pin ya ka jingku ga ban ai ka bor ba pin yalap ya ka tin jung blai ga ban ai ka bor ban be ik sut ba pin kya i ba pam lada kum ta te uji su jami ulang ubam dan bor kan ka jing syayap jong
Nakatakaw, haba Jisu Kristus uang, tolong pigi bakut, kumba, ukpa jonga ulang bakut, amday tang bawang, uhukum, anray uay kabor, ya katukan nuti, kabala im nuti, kabala klim, kabala jansyalan tamaw, uang kiwat lele popshu. Haba uang kiwat lele popshu uay kabor, amday tang baw hukum. Dia hatu usya pila yo ya kataka bor bat im gajing im bakut, na pi bam jing koi try, bat pen semau si yo try. Pila Sunday, akran lang hindi ya barokat. Nadu Monday, hadu Friday, hadu Saturday, ya keren kana lamler gibri. Ya keren si keren san, ya pet igi film jaklia igi ai. Hari hak Sunday pilet ban bam ya jing koi try hatu kam day ban bam ya kuri jogi ban biok nak kuri ki ksut bat pi let ya kuri jong try ru. Hatu ngi ka jaklia ka mat jong try. Ngakuran dengan ni jigit para orang ndai bang abis arre kuran ya jigit namar balai baka mat jong try matala pharia so thu shu iga bangile pi habangi bam ya jikhoi try bangim buram yu try pat ni program ban le pop ringi bam ya jikhoi try kata kamlong ka bam sau ka ti jong balai puli ngala puli film tan puli daldi bangarung ada jungap kum taman shwa malai pang ri try dang isnai baula ai kata ka jing sotu bangan kala ka bamut no but menadu mata daga jing ai try habang ya kenduk lang para banget hi man ka si try ngi daya kran bahaya kan ni bamdan kata ka jing buri juki ngi melak ban de ki balik habari bambura try tahi habba ya kata ka yun ringi la kran ringi ala babun sin mia bam sha ka jingku kalor ka jing kala ka bamut ni hip hop pi dan kamban kala ka bamut ni hip hop Banyat haka ba tim de haka ba arsap. Banyat be haka liti jong try. Piki leaders ru lada ki dan ki leaders ki ba yet shall try ki ba yat haka jingkut ki ba yat haka mensim jong blai ki ba dan ka ikhtiar ka bor. Bang pi ki para banget ru kin shlur hi kin yat haka jingkut hi. Namar lada la bakla na lor. Ki ba but na din lai ka kin ya huri hural. Nakata adang i kam dan kita ki balang ta kita ki katerkam namar balai di duna plat ki lidas ki duna ya jing sotu pinapet ka bible upol upetras ha ya ka bang kam ha baki pat yo ya jing pen baptis mensi buku kidang lan yu Jesus Christ anda ina layo ya ka bor ko bau Jesus Christ wam layo ya ka bor jong mensi buku ngam isu makin em ka jing em ka bathala ki siti jong pol ki thu bat bagi dei ban em ki jing em ka ba job pina puli ya ka sheet ya ka kitab jing pen pau pin puli yang tu try uang gumnu uang ngan ai ya kata kapan sikit kita gi bajau ngan ai ya kata ka ban ya sensyar lam ban aku bangaru ngala job lada utrai ula job balengin syaram sa balengin ya ka jing syaram kata kabut gi 400 ba ya gospel ba shisha gi sulat tang bala entertain rei matang im kwa shuban entertain boleh la sai ya ki shakri jong blai ki ba kran ba jing shisha ki ba pen yang ru ki ya ki briu kat kum ga tin jong blai pi utrai la janwan mata usai ba ki briu ki ba ya ka jing khut ya ki jing mat berkat ru le sidang dan ga jing kwa brai ya ru inu bat nang bam ko utrai ka tar kam long namar blai ngim dei ban bam ka jing khoi pol usnang ni nak kata daw hatu kalong ga balak mo ban em ka jing em ka bakut long kalong ka balak para bangai namar na maswa ngai thu ndai banga khut kum ni baro ngila ngap ha ka pop baro ngila ngap ha pop ngar ngalam lien ba ban pe gitu ki film chakliau dei ngalak ban ong dei hat kur ha bopen hare kum nu mentang akren da jing slon ni ban ya thu ipi bau bleu pelat sisa ka don sisa kalat ba pin em ka jing em ka bakut le sing akren pi dan ki bahak ngam penram ni pat dan le si ki ba na pi ki bla kum ba me ka jing khoi trai ban ka pop aurea ban ka pop klim hatu dang dan em kalat let's say pipam klam jing tip manong pikadan kalat ngam pendram mi fingni kala danga kumunong pop bla ut menswa ha oba bu chi jing katang ni bri bom lien ban pa itu ji film je klam bom lien ban kwa bran la da blai usai yang au pelat hatu melak ban le epir unjuk hatu melak ban pen khut hatu tau man sim jong Jesus Christ ubala pen mi pat yo Jesus Christ ni bayap man sim jong blai ubala pen mi pat yo Jesus Christ bayap hatu melak bu ban ai ka jing ya ka mat jong fi ya ka man sim jong fi ya ki jing mat jing perkhat jong fi hatu melak bu hatu ngitangi syakri yo tau blai bayap ngim syakri yo blai bayap lada kum ta kan ya mento yu belong Kristen ta kadau ha ka jella jong i ong Kristen kan am sultan ka kam namar baklam ya lapsu ya gospel ga basisha lada pi umat syang ong gadan ka jingla namar balai ngila e penduai ki bri ngar mala lak dut na ka pop ngayang ni da ka jing slo jong tra da ka jingla la jong re dau tau men sim jong tra la pen kan men sim ubam sepsu bat ngala ju penduai ki bri ki ba
Kiliam giba aurea. Kiba tanglang kiba buat mentah kila im ga jing im ga bakut kila yalap ya gospel kila im kila bam jing khau iturai da ka jing im ki bam shu ki khuri ki kusut kila bam shisha da ka jing slur bagila ti ki da ka dor ba basnam baki dai shu kita ki nampak kila dai ki rukut ki balap pen khut na ublai wat ong ba smau hok ni tate pi yalap ya gospel ga bam dan bor kan mdai tang manga ni bun ki briu ki ba im shisha kata ka jing im ga ba job da ka jingla la jong da ka bor chuni ngala persyang da ka bor la dim sha persyang ban le jing sang la rehan tu hadin ba yo sha ka jing kala ka bomot sha hadin baki bi gitu gi ksut na ka mat chunga nas dang ban su thu ban im ga jing im ga bakhu nas dang ban yala iki wei ru kadan ka bor sha piru la ban long la pila ngam ka du ka tin jong blai ka kerana kitab Isaya kalau nang banding kong tak makat pra ong ali tong ini satnya lem lagi pop jong fiki sawannya gili kum kayor mi no nak pop wan gini peduai ru kadang gayeng jong duai haji awan sunlin wan gini hikai kitin jong blai pin sami nak pop pin saya nak jingkman pin participate shu aga kuri jong iksud re pin sa participate pin sa ba me kata jing khoi turai da kata jing etip lam ga bakhut pat pin sa pen khia ki beri bapang pin sa be ki ksud pin sa lo nong yalap man on film dan kamban ki theology iklam moment sim ki long bayak mata ibun tang ki beri ki ba start theology start ya ka klik jabim dan moment sim dan shu moment sim jong blai ngimla ban syakri blai da kabor beriu try ulah ong lupa ong pinyo diang ni kabor da lawan men si bakut pinong kinong play nga Judea Jerusalem Samaria badanu ka bakut ka pertai hallelujah wong ka hima jong try kam long tang hakikin tin re kalong ka kabor upol wong am simkran ye fiki kentin jali je Henry ngawan ban kuren wan pen paw ka kabor jong jing pat maka jingat jong pie ublai kan klan bagi sai ka jela jong i ka bakala sisa ngit sai bagi wei ki beriu ki bampat ngat yo Jesus Christ kin sai ikin kinong ada tau try jong ki ba mani de blai sha bala dre la da ya kursum lang kum sniang ya tiak lang ya le lang ya ju pop sel bam jing ko try kum no gin long ka jik sha kita ki beriu ki bang pat tip you try kum no kan kinong dang lak mangi kan ki ba yu itu Kristen kidang ya Kristen kan am sultan ka pi ki yo ban ben ta kadai ga jik sha ta namar balai haki balang menta la ya lap da ki basu tip ya ka head knowledge kelampak dan ka jingya dai ubri kampak dan ka testimony pla dan em ka testimony bo blai ula pelat ya pina ka pop pla dan em ka radical encounter bo blai bo la pan kalasha ya pi kum na unang pop men ba sawan han compare pila tanglang kamelai kata drei la da blai ula kata pila dan ka testimony ula ban penlong pastori pi ula ban penlong syakri yung blai namar blai blai ki jong Petrus upol ru de pol la de nong peniap beriu te peniap bate Kristan chau penwap yo wat yo Stephen Marta ru re habo ya kendu yo Jesus Christ kadang ka encounter bo blai udai reunion ru upol bar budang long sol msha obas ben ya ka balang re andala ya kendu bo blai la kala ka bamut lahap gitu ki sarau joka jinglong niam lahap gitu ki sarau joka jing sarau lahap gitu ki sarau joka pop pol wong ada chief senar menshwa shwa bon long u pol re wong de da ka jing isnai jong try de da ka snam jong try de da ka jing mi pat jong try de da ka gospel bala pen im u takada wong am skol le ran ban yalap ka gospel ka blang ka bor ka jing pen im yang tau banget ka bor ban pen im na ka bor ban pen im na ka pop namar belai ka problem ni ka problem joka pop menculat jing sang ban syuang bangal dei Kristen ban penlat lut ban pen im upol wong ban pen im ni nak pop nak sni jaba jing yap ka balong ka bainong ka sni jaba pop ka balong ka bainong ka jing yap ka bah kenjam sim ila dei ban mi no ki syakri jong blai ki bala yo ma chi sai ka kertang jong turai ba pin yo ban im ba pin participate dengan ka kuri jong turai da ka jing khu da ka jing tip lam da ka buram ba turai wong gum wong da utau ba yo di nak snam ngan sa pen mi pat pidan kam ban ba ka jing khoi turai dei ban sim da ka jing ban ong bangan escape ku lada pi escape lani pi ong anum trek sunum trek ban bam pinom yo mat ya ka jing rong no namar Jesus Christ wong gum wong bat ngan sa pen mi pat u ha ka si ka bakat do uno bayo bam na kupu jonga bayo di na ka snap u repeat ya kata puli na ka gospel Matius nang matri ura repeat bon sin ya kata bangi dei ban bam ka jing khoi try kat no sin ide ban le kata ide ban yo ka buan mar blai ha ka ba kenja met sim pi ka snam jong Jesus Christ kam dei ka tu ka snam ka ba pi ha ka met jong briu ka snam jong briu ladam dat snam pinum imram tangala dam am tut ka snam tangala la apil ali
Piu beri bayak uli na marbalai dan senam syu. Plate alam plate. Ti haba kadang tut ka senam dong im. Piu stu la da piu bam na ka kuri jong turai piu di na ka kuri dong turai bat bam na ka met pim dan jing im. Na marbalai dan ka ta ka senam ka bakan jaman sim. Bat ka met ka tau syapang ka jing bam la dang im bam men step bam jaman sni ngim klan ka met. Ti kum juru ka met ka bakan jaman sim jungi ida beri bakan jam sim spo dari mi bam na ka ni ka met jong turai ka bakan jaman sim manong nginam dan energi ban kerana khti jong turai pin lak man ka step nga kerana ni khti jong la jan man ka step la ngi lech ki i blai namar idan ka gm gidan ka bor gidan ka gm no turai dai shu ka ni ka do ri umat sim uyam tem ta ka buram jong turai to la da pikwa ya ki jingkali ba pin kwa text ha ki what's la ni man ai ka ni ha youtube ka facebook ba na facebook pila man text ha ki inbox nga mo so ba gitu ki ba text jakar ki ba text keluar nga blog ba iki ngamlak ban ayu mo dan pura banya entertainer ki ba ichi shawi turai ba trang sha ban text ya ta ka jingem ba kwa ya ta ka jingem ba ko ngin hikai efi ngin sa fu ru efi ba kum ju ka ju por kita na YouTube sa ayo ni number phone ku blai shibo ni ro try tak ndangi syampat nakam ta ka buram blai ngai ba shan suwe